Kani gede ke Akashvani Shillong ke kubor ban puli di kesan lijana kimat pakongsan jo ke kubor. Syedhan ki jingelap election na kebenta ki atli ki buat ki bedang sa jo ke Lok Sabha election 2020. Berngam ka Confederation of Riboy People ban mudoi syaka yung bisyar halo ke jung pambiang ke rukom pentri kam ya ke skim Jal Jeevan Mission. Onwan dan benta u hedu ke RSS u mohan bhagat ha ke program ajahi kai pentibit ya ki RSS pracharak ki bana keleng ki jela jong kathan stelam mingi. Bat on penlong rally penrungkam ke Indian Air Force ya ki samla syaki kam Agnivir Vayu. Ki kubor ki bapnia. Ki jingelap election na kebenta ki artli ki wat ki berang sa jong Lok Sabha election ki layat ke jing sidhem. Ki klik du nong yalam jong ki sengsan perthai per ki lalit ajing kran ha ki jingelang patba ban kring ki pa nong thap vote. Ha Uttar Pradesh ki klori lap election na ki sengsan perthai per ki lami shakaman ban kring ki nong thap vote ba kim kersan ye ki kertong jong seng ba ki mi khman. Menteri Rang Badu Narendra Modi un ajin keren ha ki jingelang patba ki banlong ha Basti bat Shravasti constituency. Barok ki kertong ki banyakun ha kawat kaba nyol jong ka Lok Sabha election na ki pratli ki jela bat Union Territory ki dan kendai spa saungut. Ka election commission ke itu babaro ki bela thap kerteng bani khun ha kawat ka banyo ki dan 8000 sispa sangut na ki sampinyo tili ki parliamentary constituency ki ban penlong ya ke jing thap vote ha ka sitarek ubanai jeli ubanwan. Hadin ke jing kmi bini ai ki duler thap kerteng bat ru hadin ke jing wen kerteng ki kertong na kalempung ye khun election ki basa bat ki babet banyo ya aireng ki long kendai spa sangut baro. Kaladan kejeng dan kam ban simkia ha ke bedai ba kejeng pentri kam ye ke skim sam syaki yeng kisem kata ka Jal Jeevan Mission ha ke senong tli Riboy district hadin ba ke wei keseng balang kata ka Confederation of Riboy People ka ba jukhat ka kop ka bala penlong ya ka jinglet jurep ya ki jinglong jingman halo ke jeng tri kam ketika skim. Kala berngam bandai ujor syaka yeng bisar halo kijing keno bambiang ha kajing petri kam ye skim JJM ha kata kisnong ka skim JJM ka baka thom jongka kalong ban penpoi kor saman ko wei pakawai ketli yeng kala pau ba kam sim tri kam ha rukom badai ha kisnong tli ka bala penlong ye ki pa nong song snong ban omla ban yo ya ko umbam di kat kum bala kular hadin ba ka sengkop kala yuk priang ya ke jeng ujor ni kinong sosnong kaseng po ke jeng lam khamat jong president u bandari rentatiang kala lek penlong ke jeng jurip ya ke jeng pentri kam ke skim JJM ha kasnong tli bak kala semba wat ha bala pendap pura ya ketiga projek do kontraktor bala pentri ya ke jeng pun ka kam semla poi setia seki yeng jong kinong sosnong u presiden ke kop ula penpau ya ke jeng sokya halo ke jeng bambiang bat ula kendo ya ke tenat ke bari kmi ba kam sim kya ban kmi ke jeng yat bet ke kam ke bala kta ya ki pa nong song snong ki bala du ya ke jeng mentoy ban yo ya ke umbam di ke bakhoi ka Meghalaya Biodiversity Board nen ke sngi kala rakhi ke International Day for Biological Diversity halor ka phang pedeng be part of the plan. Batla penlong ya kata ke jing rakhi ha ususu tham auditorium Shillong. Ya ke International Day for Biological Diversity IDB ni World Biodiversity Day jurakhi mala usnem ha ka arpo arteri ujemang na ka bentaban kentiu bat penpriang jing tip halo ke jing penek pensa bat ri tengkai ya ke jing thau ba em ha ka mariang. Ka United Nations kala penbena ya ka arpo arteri ubna jemang kum ka sgi kerpang jong ki jing thau ba em ha ka mariang. Kanang ban penpriang ya ke jeng pensothu bat jeng tim halo ke jeng kongsan jeng ke jeng thau ba em ki badan bunjat ya ke mariang nadu bala sedang ya ka hausnam arjar khat ar ka Meghalaya Biodiversity Board kata ka MBB jong ka jela ka rakhi ya ka IDB man usnam ha ka state level bat district level haba ajing kren ha ka jeng rakhi ya ka IDB nen ke sngi uba DP walang uloong ba ka jeng thau ba ki jeng thau ba em baro kibadan ha kamariang kilong kibakong san na kabenta ban pene pensa ya ka jing em ha karam o kiba penyo ya ka leer ban ring man siem
ka bandi bat ban bam bat ubenri usanya ya baro ki jing dan kam ki ba kong san jong u ha ki jing thau ba em ki badan hak mariang la ong su su u chief secretary ke jala bala long ru kong san hak ti sngi u ba dp wa lang kari ku bor ka wan shapina ka Akashvani Shillong uhedu ka Rashtriya Swayam Sevak Sangh kata ka RSS umohan bhagat unlet Tripura ha ka arpulaitrik ubna jemang ha ka jingle jingo ka ban riusi jong u ya ka ti jela ka bahap ka than stela mingi jong kari layathu unong elam ka RSS nin ka sngi ha ka jingle jong u sa Tripura umohan bhagat unyudan benta ha ka training camp ha seva dam ka balong ka state headquarter jong ka RSS ha Khairpur West Tripura umahan bhagat ubalong uhedu jo ka RSS unpoi ha seva dam benta kasngi banedan benta ha ka program aji kai pentibet yaki RSS pracharak ki bana keleng ki jela jo ka than stela mingi katna chipai lingsun Indian Air Force kan penlong ya ka rally penrungkam banjit yaki Agnivir Vayu musician intake 01/2025 Bat ia ketika rally penrungkam on penlong nado kalai terek unaitung arajar arpusau hado ka khat artere unaitung arajar arpusau ka registration nak benta ki bakwa isim benta ketika rally kala sedang nado nin kamiet akapor khatwe beji bat kan kut akapor khatwe beji minit jong ka santere ubenai jeliu arajar arpusau ha ka web portal Agnivir Path ngan ong biang agnipath vayu .cdac.in tang kitu ki balayo ya ki provisional admit card on sha bakini simenta ha katai karali penrungkam ki nongilam jong seng new trap youth council HYC jong West Khasi district lele ikendu yu deputy commissioner jong district uba garat LNS Dykes bat yo superintendent jong trat pulit district ubidi marak banekran halor ka jing jor jong kimat ki bede ba drugs lembat kiwe di ki kambaman ki belanang jelle ke emlang salang ha West Khasi district hadin ketik jing kendu u president ke HYC uba lumlang Khasi imli ulaong ba ki jing ekren bat jing piliu jing mud ilalong halor ki sim jam banile persya ke jing ka ba mi no drugs bat kiwe ki bakata ke emlang salang hanong stan ha ka ba nakaliang ke HYC kala kentu yu DC bon betha ya ka office usim ke manong stan bon le ek badan kam tam ha ka day ba ka kompanya ya ki dukan ba ki yeng ki bam bandan kam ki badan hapo ka yonong stan ki balak lalong ka jakari tengen jong kinong kam sngi ha ki ti jaka susu ke HYC kala bu jing terwaru bantau ya ka rehabilitation center nong stan na ka bentaban IG yarap ya ki break belangop ha ka jing di drugs ha ka jing ekren bat superintendent of police na kaliang ke HYC kala banjur halo ke jing dan kamban pengklan ya ka anti narcotic task force la penlong ya kalimpung emerging mud ha ICR RCNEH umyam halor kapang strategizing technology adoption and dissemination problems and crafting solution ha ka ba ki katukan kimat ki ba layatai kilong halor ka jing pendam kami ka but jing start technology da kinong rap kalong ka jing ka ba kraw ban la ban job ha ba kami kom rap kom riang ha ka jala ka jing pentri kami ka artificial intelligence ha ka kam risnyang ka itung ko jing na ka daw bombiang kilat panieso bat kiwi kiman u Dr. Sadamati ulabanjor halo ka dan kam jong ka jing trelang na ki benta ba per ha ka ba ula kuntu ki state agency ki school ba bat ki caka puli wat banya ba kini trelang rengkat ha ka bede ba kini ka benta kabenta ba satay bat sapdeng jong kri India kadang yai biteng ban mat ka jing shit ka bajur ha ka ba nakaleng jong ka tnak ka ba kami ka jing lang jing man ka sung beneng ka IMD kala ong ba ka tay ka than kan dang dan ha po udak ka jing ma hadu kini kisan sngi ki banwan kaptu kini